Hendin gasngi kata kasau terik no pra arjar ar pulai kinong yalam jongki ar teli keseng balang ki bakentup ya keseng Confederation of Riboy People bat kinong yalam keseng Newtrap Integrated Territorial Organization Riboy District kilalit banbu da kejing tho ban ujor shikibor peniat district Riboy hadin kejing ujor na kinong di do siar bat kinong khayi siar jong kajella khamtam na Riboy District halor kejing don jong kibriu kiba persyang ban shim kabu da kabashim da kapisa kum ka khajna ban hapsiu kabasyongdor hadu lai pa wajar tingka kawi ka kali pick up na kabenta banwan raya ki siar hapo kejela badda ka bay bu ru ya ki jingkeli ba mano bala aibor ya ki ki breu ban lum ya ki pisa ya ki kali kit siar ka bala pen kalalong ka jing kta ya ka kamai ka ji jong ki nong khayi bat ki nong di do siar ki ba kentup de ki nong khayi siar ki ba hanong ba shlong haba ajing keren na kaliang uba pateng marsing ulaong bahaga jaka bandon da jaka bancek ya kisiar kiba kumno kiba wan na bar kejela laki long kiba bit ne em ban bam do hapo kejela henry don penban da kabakum kate ke jinglom pisa bat la benrap ru da kinong khai siar na nong ba shilong kiba la don lang ha kane ga sngi ban kersyan ya kane ke jing ujor jong kinong khai siar na Riboy ban ujor shikibor district kabala ban ong ba shisin bala dep ban siu ya ketiga pisa kabala po wajar tingka kata kakalikit siar kalayo bandrung hapo kejela henry lada om siu kita kibriu kibashim pisa kimsya bandrung hapo kejela nakal yang unong yalam kaseng hito na Riboy District usam laban pensyai umba haba ai jingkeren ulaong bakani kejingwan kersyan ya kani kekenhuan kinong khayi siar bat kinong dido siar kadeiru kejingwan penken mau ya kibor district namar kaseng kaladep ban wanbu ya kejing ujor syakibor sorkar halor kani kemat dang hagini ki kendiat sengi kibladep kinong di do siar bat kinong khayi siar kilapen pau ya kejing snguk ya namar kani ka khajna ka bahap siu ya ka pisa ka balai pa wajar tingka syakiti gibriu kalak ta shibun ya ka kamai ka ji jongki nalor bakador jong ka do siar ka hiar baha kini kisngi kalian dini ka Confederation of Riboy People bat ka hito ngidon mentaga sengi tehang ne ngidon bat kini kinong khayi siar nang ne napo Riboy bat kinong thit siar nang te napo yudu hadin bala kalian juga seng kalayo ya kajing ujor na kini kinong khayi siar kibade sene ka thang ga jongi support Riboy halor kata kajing sim entry jong kita gibriu kiba kamilade bagide na ka association napo selong bat adin na kalian seng nilayo bani keren ba bat kini kinong khayi halor kata kajing sim entry bat kilaya tu syaka seng ba kajing sim ya ka entry ka kta ya kini kinong khayi jongi nang ne napo boy bat na kalian seng ni da solongo ba mana ba aibor ya kita ban sim ya entry live ho wajar na gawe ka pick up bat na kalian kaseng nilawan mata kasih yang ne po DC ban kendu ya additional DC ba tongper bat na kalian dungu long bangan sim khia ya ka kamban na kalian jong seng iso ya ban penrem ya kini ginong sim entry bat gira kerpat na kalian jong ka DC office ba kin sim khia ba dei bat kini ka kam namar ka kta ya ginong khayi jongi bat ya ginong thit ro station long namar kat kum ka jingtip ka bangiyo leng bagi de ginong khayi ki ong ba ki sim ya ka entry henry kita ginong sim entry ki like ben entry ki kali lajong ki like ben entry ki kali lajong bat kador ki penhap ka batat hangte apo shlong bat kini ki bahap entry nalor ba ki hap ben entry ki hap ben thit e kamar kimla bani compete bat kita ki balaj ben siu ya ka entry te gane ka kta ya ginong khayi bat ya ginong rep share syagre gadong ba ka thang ki jui ka themri boy ka dei ka we na kijaka kiba une usiar broiler ulong ha bandri herwe kiba susi pat kalong ba kiri ginong ri kidulong namar baya kador ki penhap ba kidon kum kita gibru ki balaj ban aya ge entry kisim kabu ya kini ginong khayi bat ya kini ginong ri siar da ka ba maki ki penhap ya kador kat ba kador ba kithin na ginong rep pat ki penhap lang tengi i ba kane ka jing sim entry mano ba aibor ya ki ba kila ban sim ya ge entry ngikwa ban tim lane kadai ba yo lese kidon kiti ki minister ne bai bor ki de bru ki bashim ke entry na glen ka seng ikwa menbu ke jing kelibat kamkut tang mendaga singi re nginang budin ne ka kam hadu bagi nalam mano bai bor kita ban sim ke entry bat lada omdan ki bai bor bat na kalian jong ka sarkar kadai ban kem ke kinong sim entry haga badai bat ki siar ki bawan nabar haga jing sisa kila dei ban bu na gi doktor ban set ke siar ki bawan nabar berlap ke jing pang henry penban kim syam lale kumta imo i baka git bitandri gadon henry ka sudon tang daga entry ki ba entry ki like banwan
ki bom sem la entry kim like banwan bingi kwa bendu ya ke jingkeli namar ki siar ki banabar imla bantim yo la se gidon ki bapang henre lada siu ka dalai pho ajar yo bai bandung suk chakra ke stit ke jongi ladam siu ya ka dalai pho ajar kim yo bandung tingi bu ya ke jingkeli mano ba ai bor ya ki bansim ya ke entry bat nagale ka seng nang buddin hang bade bat kene ka kambat ngira karpat chaka sarkar ba bat lengba ka DC office jong kariboy ba kide ban khang no mardor ya kane ke entry kide ki siar ki bapoy na shabar bat ladalong ko magane ka condition bangi i ba ka dor siar ka hiar ba chakne ka ri ga jongi labha ban khang ya kane ka siar ka bapoy na shabar lada kimla ban pen im chwa ya kide ki brew ki jongi ki bari hang ne apo ka state ki jongi nakaliang jongi ka HITO mentakas ngi ngilayo banwan biang stasiun pat hangne hapo ka office jong UDC alor ka dorkas ka bangila dep banbu men hagine ki laitayo baladap henreba ya kata ka dorkas ki ba ngi ngilabu ki klemban trekam kat hadu menta te nakaliang ka jongi hi mentakas ngi ngilai poi rengkat lang bat ka CROP rengkat bat kine ki supplier halor ka jingsim hi jong kita ki brew ki bakam ya lade ba kidei napo ka action hadu lai po hajar ka wei ka kalisiar te nakaliang jongi ngilayo ban kenduru yaki ban kran ya katei ka phang nakaliang jong presiden jong katei ka action ulaong ba ka jingsim jong kitei ki lai po hajar te kali ban pen imi nong rap henre katkum ka jinglap hi ka jongi ngidang yai buddin kat hadu menta ba kata ka dor siar ka hap sha ba palan bat ka jing kine ki nongri siar ki kimla shu ban yokobar ya ka jingri ka jongki namar ba kala hapalat kador hendrei kat kum ka jing kren hi jong u presiden pad uang ba kata ka jing sim joki lai pho hajar hana ka de ban pen em yuta nong rap em kata kamla ban long namar ngila de hi ilalap la ka jong gakman te nakaliang jongi ka HITO mentahi min sim mi ka sinjam ba lada ka government kamla ban le ai ngi hi nalade rengkat bat kine ki supplier bat kiwe ngin sim ban ngin mi madan sundan ban le hi bansim hi gabor ti lade namar ba kimsem la pentrekam ya kane ka jing complain lane kane ka jing sem jing e jong kine ki khasi ka ba ki lamat ha kata jing e ban siu ya kata kalai pho hajar ringka koi kali namar ba le se tang napo asam ki penhap siar hapo umsning ki langat ha kata kalai pho hajar kata kade ka jing e ka ba kraw e namanta jongi ki khasi hoi nakaliang jongi ngilaya kendu iki ngilaong ru ba shwa ba pinle ya kene ningkong persyang shwa ban penbit penbiang ya kador namar kador kade kawai lada ka rem nang te kamut pila hab ban adjust sangne lada kata dru pin hab ban adjust ban poi spo Meghalaya Henry kimsem lale ya kata te denta kadaw metangi wan biang sa season 4 hangne bangin pa dorkas biang ban le halor kene lada kimle mentasa shi tayo ngimban sengi hab ban mi madan tangkine kublai sibun daw ngiruk ngilas ko kya sibun namar ba yangi kinong rep ro lakya halor ba kador mentaka hab te halor ka entry ro kadon bat ka serang ni ro kanam kiu ngiruk ngisa akal ngo te ngi kum kinong rep ban ngi kis player hakani ka longi karpat mo fi kum ki media ban yarap lang halor kani namar bangi ngilas ko kya sibun teng ibu ni sibu portelang mentalai sibun ki kalingiwan ladang iwan tang san taliro la poy adu silak san pho the plus ng taro lada sim yang ngi ki kaliba kitang arton sospa the ka entry jongi ka poy live pho jar the wat lada udkar ukit lighton ruspa the lada plus ng taro ka dorsiar kadang ham udkar udang ham dunador banyangi khasi urkhar udang hap arpo sispa arpo kendai kat bangi pan sispa lai puai tekamut halor kani entry udang la urkhar yang telor ngi tang nakata kadaw ngi pen i kani ka media menta bakin yo i baro lot kin bape ya kani ka media menta ka kunhun jong kani dei uwan sai karsendi basim ya kani entry tenal uwan sai asosian jong ka silong presiden Nabah supply secara. kemudian ini entry simlang bat karbon kasih simlang bat karbon kasih. Halong ta ngala ada keren ya kan ni. Ong yang kasih long pelai. Telah dalong kabala amut yaud kar de mensim kan. halo kan nu ya
tip nga halor nga marway to nga empat da tip bahar kay halor kani ngi ba susum tu lai poja te nga langsung kaya siya kay nên để học bắn siêu phải halor juga tu ngam so de hok ban seo kum ngi khasi na ban seo long ka sem stom kay ngi cái ga tepat itu keyboard sekar pada rồi karpat juga ya ka sarkar te aku ahi ban khang no swa nang thi naik sim entry ha po berni oh ki isim ga entry ta po berni la sen lembar kali tu kilah pelai long ladang ngin se entry kamut kali jongi kin pen phai bat kin return no be ngin na lor jongi sem chinge halor bakasiar katan ong ban yarap nong rep mentau nong rep po se kador banang hap nang hap entry rodon kador nang hap tu nong rep uyap ngiro nong supply ngiyap nakaliang ka jonga mo ngadi ba tiet ikisiar nani ba supply to sipo slong tenadu ba kadon kini entry hi ngi kendu sya kijing e kini ka benta na marba ngima su ban sungtu e kador kamur halor kini kador ka siar kiwe gila ban yo khamdunai ka bangi ngi tiet te isim jing e si sya tarang ngi wan hani ka por on tai ka bangin snok tirang bat kini kinong kayi mo ba tiet ikisiar na bar ngi ai ki ta kajing kersan ya baki ila bantek lakam lada don kum kini gibreu ki basim kabu kam tam me kamai kaji kejongi khasi bangi im hani lada ngin kersan kumi kini inong supplier ki batit ini ki mar nabar kemut niru idon kajing kata idon kajing du nong bangi besisin kasni hi taring imla banli e kumi kini kirukam penpoi mar sane kabaklem kajing tip ini ki supplier kata engi kira ru mo bangi ngin tre kini kami so ba ngimdan jing mentoi syu dan kaliang kejongi kerpat iki bikin nang ya khmat hal kani benta bikin nang ya budin ya kani kajing long jing man jong kani kajing ya khayi pateng kejongi kelahiar du rata dan kaliang kejong ahi na ai kajing play nam tagi ni kinong spice yar ki balami khmat na kamta kani kajing e kebangi ya kendu le syu